Hari ni kepon ke kuat ben keli ke jingkeli fi ba kata kalong hatu fitieng yuk suit. Hatu fitieng yuk suit. Kata ke jingkeli ka ba nga kuat ben keli fi. Tadi ta shawangin poi se ketien ke jong blai. Ka ben ai kublai fi we baro aga kerteng ke batang tam ke ben bor tam ke jong try unong pedem jing yu Jesus Christ ban nga aingo e blai. Ya ka bang yo ben ya kren pat sai sien na ke ketien ke jong blai ba ngai. Kan ke ketien ke bangan kren ke por ke long jingker khu fi. Kan de long shisha ke jing mentoi fi na la ban sngo thu isu. Ye ba shisha kan. But I'm going to say, if you give it India, give it Shabar, India, but hang no if you done I could play if you think about young Tam, Kajong tribe. And I finang san, finang Mangalong, the Hebru, give a dap domain sim, give a lap and shakri, give a lap and yarrow, you could think Kajong tribe. But I'm going to pour, let's say, don't a praying Joffy, if you done snap, Ninkong you're going to get channel. Let's see if you snow come no, you pet come no, snow how and subscribe. Hagadoga channel Gajongi, Bagumjo, Yagabafinio, Pat, Yagi Khubor man lagasngi, I man lagasstep. Kan ik Khubor Step man la kasngi mentang la jandap lai snap ngi ai ngo utran ta kata man la kasngi klem sange ban ai ke Khubor Step bang nge utran ko fi ke kasngi menta kan ke jinkli ke bang apu fi ka long hatu fiting yuksut shisha uksut ya mulan ni bor bhai fi ula ban kerho ya fi ula ban bertan ya fi ula ban le don bor ya fi Let's say uksoi urong haulak jong fi, ulaban bertan fi, ulaban abuse fi, ulaban leben fi, ulaban torture fi, ulaban puni kata ke ba ulang. Makwa ban fi ke ne singi ke benta. O ju tieng ke kum kata. Namar uksoi ude bla sharem. Hoi uksoi usupen kata namar balai ba ude wa thak ba shukor ba lamler ong ke tien ke jong blai. Jingpen Paul nong ba arpau de khat be shipau ka kren shai, ba soitan ba shukor no yaki. Kaya kita ke jisukar kalong ba soitan kapan ke benengkong kalong upen la dia ulong bakrau do kata-kata. Upen la dia ulong baklan do kata-kata. Bala da pipim sngotu ya kata fin tieng. La fi sngotu ya ke jisisha finom shep tieng shu. Da pipim tip ani fin ke jing le ke jim jong fi fin begini ki breu ki bertan ki kerho fi fin sha kita ki jile igum kata ka duriau ke balaki de. Fini siya kung taga eryong ka babek at flap kung basi siya kan ngam no taga jingim ka jong fi kan mawa no nget ya bagum gata. Au soitan berngam ka no ka jingim ka jong fi la daw tanga jong fi ni ki kon ka jong fi na mano lagi berngam nga ong fi kum ki banget mde ban tieng. Piap kran da ka tin ka jong blai. Ma kwa no fi la ban job ka dai tang da ka tin ka jong blai. Ka Bible ka kran ni kata. Ka ong ba soitan ude botok beskor belamler baka Bible ka ong ba soitan ude unong peniap breu baru kwa ban peniap ino kita king kibam tip ya gejing shisha Ukraine ki kin la ka jong ong tin ka jong blai Ukraine ka belamler baka mdan ka ta gejing shisha u namar ulong belamler baka Bible ka ong ba ude ru ukpa joga jing lamler ulamler open fi shisha o bakrau open shisha fi o bu imang kwa ban ong fi kata kita tin parengong if you are silent the devil will be violent. Nga ka ban fi la da fi ngap jar le fi penret kan ga khsoi kan le tof kan le don bor kan pen ka bor re fi kum ki bangai fi hab ban yeng ban kren ha kerteng jisu ban kren daga jingslor mde ban shu sha jam mde ban shu ong ani tongan shu dua yang ong ha kerteng ga jong jisu to khsoi yang kan ngap jar ban ngap jar to shintur ka ba kaang len ka shintur ka ba kren kitin si kitin sang ka ba kren kitin ka bamdai ani ban ngap ya kita ke jingle bomdai kan mau kwa ban ong fi la fi ngap ya to ke jingle bomdai soitan menang yon fi henrei fi ban res ke voice ke jong fi kran ni ke tin ke jong blai lo ai fi ke tin ni ke tin ke jong blai ke long no babel ka ong ke ta tin jong blai ke long ka ba ka ba don bor ka ba khamnap ke no ka white lam arliang serti ka ba pani khlat ke jik em ka ban sem ka ba ngam shdu ki mat ki clean shing tadeng ta kwa ban ong fi ke ni ke singi fi don ke tin jong blai kran ke tin jong blai to ka soi ke de mas ngap jar ka pani bor ya fi Firu hab ben ibor. Na maruta ba po jang fi ong ka tin jang blai. Shidi ben kong yones no masau ka basau ka ong ne. Ma pi long na blai ko kon hab. Te fi la job no thiau yi kita. Na ba ulong u ba kham khra u ba hapi ban yu ba ha ka perthai. U ta u ba hapi ulong u ba kham khra u jisu ba po jang fi. Ulong u ba kham khra ban yu ta u ba ka perthai. Tading ta la fi la dan yu min si ma ko fi dan yu jisu fi ne ban tieng. Namar pila job thiau no ya kita ye kita ki jingle at phulung ye kita ki jing kerho kita ki jing berthen pi job no ma phi kan namar balai ka babal ka ong namar bu ta bu hapo jong fi
ulong bakam krau ban utau baga perthai bering ta la fi sngap jar fi shau boman non le don bor tadeng ta fi berthen la fi berthen direct utau breuro nre berthen ke jing duai kren haga kerteng ke jong jisu baga ksoi ke bete ko mi ta ki breu ke bidan ke yeng ke jong fi regi ulok jong fi da ka lok jong fi regi khon ke ti ke jong fi ni gino ki ba fi sngo tho be ba ke bor boman ke bete ko mi ki ne ke ba penlong ki ban ak le ne ban le ke kum ke jing le ksoi pi hak man pen sange ye ki haga kerteng ke jong trai tadeng ta kwa banang fi bu soitan ri bla sharem upud ibor kan no ngi tip ya ka bor jong soitan abu iu jisu ini ksoi ki bla rung tu breu po gadara marsen iu jisu ki da mare bagi da dam krop bagi da mani ki ksoi ki da shep tieng sha do kata ya u jisu bagi de kerpat u jisu bo unum pha ya ki shapo du jok ki da shep tieng maru ki tip bade tong jisu bala on pha ki shu du jok ki da tieng tadeng ta la fi dan u jisu ka jim ke jong fi ki ksoi kin tieng de fi ki ksoi ki tieng yo jisu ba po jong fi tadeng ta ka lo ka badan kamado kata ba ma fi fi de dan u try fi de dan u jisu ha ka jim ke jong fi ken ma bo soitan ula ban ni kan no te ne la fi la tip shi shai ka tien ke jong blai fi dan ka tien ke jong blai oh soitan mla shu man skor fi mla shu blai don bor mar soitan udah nak ikcap jong fi fin yo rot yo soitan po ki slajat fi yik bisan ngi nang tham ki bor ki jingdom ki bor jom baman baro bamdan ke ki bala mesne fi bal tip ni ka we la fi dan try ki sim ke jong fi yo soitan long ka pe ki jat jong fi baru blay ule yo blay am un pelwet yo soitan am hey am dia khajat jong and pelwet yo soitan ha ki jat jong fi sti nong rom nong ba khan re ro khat bar pho gong ti blay ke jing suk un pelwet no jin sen yo soitan hey ha po ki jat jong fi tadeng ta la dau try udan ha pi de kabor paman kana mla ban job fi kabor jong ke jingdom kana mla ban le don bor fi namar utau ba hapo jong fi long ba kham krau utau ba ga pertai ngai ngo blai ba fi asro ne ka khubor ne ka ski ba nget ba ke jing psla ke jong trai ke jim jong fi dan yu jisu dan yu mensi ma khoi dan yu jisu dan ka bar dan yu jisu dan ka ktien dan ne ka ktien te kin slai ju ke ai tadeng tam wan kano ke jat jingele kano ke jingele ka ba kam no ro wat juting ke soitan mar soitan ke de ke bla sharem ka shule men le ban pen i la de ba ka he le ke shule men le pen i le ke ba krau ke de ke bla sharem mar jisu la de pen ram ke soitan la de pen yo aki jat jingol la de pen wet ke khle ke soitan bo soitan ke khle ke jo ka la wet kam dan bor ai sho tadeng ta kwa abang fi ke ne ke ski fi dan try ke jing ke jong fi dan ke jing job kan ublai ngai un kerku fi un persla fi un ngai bor fi ngak ban doi ke ne ke por na ka ban ta jong fi try ne ke por ngai doi kerku try ne ke khon ke jam ba ngai ngo try ke ne ke ski hallelujah pinam shep ting sho soitan pinam shep ting ke bor jing dum namar uta ba po jong fi long ba kham krau ban uta ba ga pertai jisu na ke jing job fi but feel like job not tell you ka pertai do ta bol eat if you ongi sti sing nong rom klom proud ko life put nyo hallelujah try ngo ni kon je make long go comment namar ka jing job ka de ke jong ki ka jing job ka de ke jong pi wanom ko slai fidan bring it ma ki e jile gm la job ma pi ai ngo try mi sai bo ni kon ke long go comment ki long go try ki like lo hallelujah ka thank you jesus no pnem ni doing ai ngo amen but amen you know try la job la tip menta ksoi do ai praise the lord tadeng ta yero bi try ndum da kasngi what you shep ting show mar ksoi de bla sharam blain ko fi kulai shibun ngan sai shampat amen